Ka jingpule na ka shithi u Paulus Bakhuid sha ki Khristan ha Rom, ka lynnong kaba 4, ka dkhot 20 haduh 25. La jar katta ym shem artatien da ka jingbym shaniah ïa ka jingkular U Blei. U la khlaiñ pynban ha ka jingngeit da kaba pyndon burom ïa U Blei. U la sngewskhem ba kat kaba U Blei u la kular, u lah ruh ban leh. Na kane ka daw ka jingngeit jong u ka la pynman hok ïa u. Ïa ki ktien la pynman hok ïa u, ym shym la thoh tang na ka bynta jong u marwei, hynrei na ka bynta jong ngi ruh, ïa kiba yn pynman hok lada ngi ngeit ha uta uba la pynmihpat na ka jingïap ïa U Jisu Khrist U Trai jong ngi, uba la shah pynïap na ka bynta ki pop jong ngi, bad uba la pynmihpat ba ngin ïoh ka jingman hok. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm na ka Gospel u Lukas, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot 69 haduh 75. U la ai ha ngi ïa u nongsiewspah ba khlaiñ bor, uba hiar pateng na u shakri jong u, u Dabid. La slem ba u la ïathuh ïa kane da ki nongïathuhlypa bakhuid jong u. U la kular ban pyllait ïa ngi na ki nongshun bad na ka bor jong kito kiba sniew ïa ngi. U la leh isynei ïa ki kpa tymmen jong ngi, bad u la kynmaw ïa ka jutang bakhuid jong u, ka jingkular ba u la smai ha u Abraham u kpa jong ngi, ba ynda la lait na ki nongshun ngin ïoh shakri ïa u khlem jingtieng da ka jingriewblei bad ka jingleh hok ha khmat jong u baroh ki sngi ka jingim jong ngi. Ka Gospel katkum u Lukas Bakhuid, ka lynnong kaba 12, ka dkhot 13 haduh 21. Uwei na u paidbah u la ong ha u, Ko Nonghikai, to ong seh ha u hynmen jong nga ban ïa pynbynta bad nga ïa ka jingïoh pateng. U Jisu u la jubab ïa u, Ko Rangbah, mano ba la ai bor ïa nga ban bishar ne ban pynsam ïa ka spah ka hajar hapdeng jong phi arngut? Nangta u la kren pynbud shuh ha ki baroh, To kiar na ki jait jingkhwan lanot baroh, namar ka jingim bashisha jong u briew kam dei satia ha ka jingpahuh pahai kaba u don. Nangta U Jisu u la ïathuh ha ki kane ka pharshi, Uwei u riewspah u la don ka khyndew kaba seisoh shibun. U la sdang ban pyrkhat ha lade, Ngam don jaka ban lum ïa u soh jong nga baroh. Te ngan leh kumno? Ngan leh da kumne, u la pyrkhat. Ngan pynpra ïa ki tiar kiba nga don bad ngan tei da kiba kham heh, bad ngan buh hangta ïa u kew jong nga baroh bad ïa kiwei pat ki mar katba don. Nangta ngan ong ha lade, Ko riew donbok, me don lut baroh katba donkam bun snem. To leh sahuh, to bam, to dih, to leh sngewbha ïa lade. Hynrei U Blei u la ong ha u, Ko bieit, mynta ka miet hi men hap ïehnoh ïa la ka jingim. Te mano u ban ïoh ei ïa kine kiei kiei kiba phi la kynshew ïa lade? Kumta kan long ïa kito kiba kynshew spah ïa lade, ym ha U Blei. Ka Gospel jong U Trai.